ban kentiu ban ai mensie mi ki khun samla ha ki jingpuli bakin nang kham le bha shu shu na we usnam sha we pan ka seng samla shnong pahams im ha ka jingalam usamla balabu skemar banyang president usamla banbu din suting vice president harengkar bat ki khot nong get kam joka seng samla shnong ha ka shitarik unno pra kila penlong da ka jingalang sam khusnam shakilai pusan ngot ki samla ki bala pas bha ha ka SSLC bat HSSLC jagusnam arhajar arpuar ha phalau ying school joka school Christian High Secondary School Nongpo. Hakatega sngi sam khusnam lawan ban sakhi de uba Luister Lingdo President FKJGP North Khasi Hills District Kubu Kongsan uba Leander Nongshli Assistant General Secretary RBYF Kumu Sembur Kongsan hakajingdan rengkat urang basnong paham sem ba Jadwin Lingdo kinongkit kam snong ki kemi ki kpa lambat ki khna school ki bala sha pen kuburam hakatega sngi uba Luister Lingdo ula play ya paham sem Winterfest arhajar arpu ar hadu arpulai bala penya taka seng samla paham sem ngaso banom ba kajing sandur jom phi ki samla pule kadai napo kasnong kathau napo kajing kasem bat nga kermen scam ba kadai kajing sandur lupa jom phi napo na ying masem bat kan sapau perthei sha kalawei ka jom phi bat ngaso ru ban ong ye ping na por ngaso tunat ru ye kai kajing ruai jom nang samla badang sudah buai mentah ka benta ka jongpi na benta ka laisai ban sandur na ka ying kasem ka jongpi bat na ka chunong ka thau jongpi bat nga kermen scam ba ma phi ki khun samla na po ka chunong phamsim ba phinlong kilawi jong ka chunong ka thau Pinong kalawi jong kajat benriu bat ngasuru bonong ba haba ni ai gani ka awot ba nakalem jong hikun samla bat nakalem jonga ngam padun ba pinyo tan ka awot hapo sinong ki thaw jong phi ndai ngakwa ba pinyo ya ka awot jong kajat benriu kai kata ka ba ngamut ban thmu kai kata ka ba ngamut bonong kalong ba pidei benyo ya kata ka awot kai kata kaut kabanga nga expect kalong ba ngakwa ba kidon ki IAS kidon ki IPS kidon ki MCS bat kidon ki daptos na kini kisnong ki jampi bat kini ki samla ki banyo award mentaksi tena kalian kaseng samla snong phamsim kakit bok kubiang ifi la kalong haga jingpule la kalong haga kol yakhya wala kalong haga kamai kaji jogi kemi pa bagniyo makarshan ifi bafniyo bankiyo na way pat way umau jam habade baka jingpule jingputi te hagane gasni nidon arpli ki phang padeng jongane ka sni kari gade kawai gade ka jingsam mikawat bar ka ar gade ka jingpule ya ka Winterfest te habade baka thiam ka ar ka jingbu ngi ka Winterfest kalong kum sibanta bat bengi ya ka jingpali habade ki samla bangi bengi ya ka jing klan jogi samla shnong bagum juru bangin ai garansan ki samla magidon ki sap ki thong ki ba om chumyo ban pi peni tena kalian ka sam samla shnong ka bo khnang kani ka Winterfest ba phi ne shim talang hagani ka program ka jungi